Hadien ba ki bor pynïaid ka Ganesh Das Hospital lyngba ka Dr. Adrina Lyngdoh, Medical Superintendent, ki la kyntait ïa ka jingkynnoh u Bah Jitenendra Dkhar, co-founder bad Managing Director ka Blind Lead Trust, ba la shah leh ibeiñ ha katei ka jaka sumar, ha kaba ki la ong ba kum ka jaka sumar ka la ïaleh katba lah ban pynhun ïa ki jingdonkam u Bah Jitendra bad ka kurim pynbat kane kam shym la pynhun satia ïa u Bah Jitendra, uba la kynnoh biang ba katei ka jingpynshai hi ka dei kaba tang ban tap eit miaw. Haba pynphai nia ïa ki jingpynshai ki khubor ki bor pynïaid katei ka hospital, u Bah Jitendra Dkhar ha ka nohphai sngi jong ka 26 tarik u Nailur 2024 u la ong ba ka dei ka sien kaba khatduh ba un kren ïa kane ka phang, namar ha kaba kut hi ïa kiba don jingduna dkhot met la kheiñ ïa ki kum ki nongshong shnong kiba ju pynbun briew lane ki additional citizens. U la ong ba ka jingshah ngiat jong u ha u security guard katei ka hospital ka dei kaba ki bahaïing jong u ruh ki sakhi bad kam shym la jia kumba la ong da ki bor pynïaid katei ka jaka ai jingsumar, ba ka jia ha ka por ba ki nongwan jngoh nongpang ki ïarung ïamih bha. Halor ka jingkynnoh ba um shym la siew ïa ka bill, u la ong ba ki la ong hi ba un sa siew hadien ruh. Liang jong nga, nga kwah ban pynshai halor jong kane. Ba ha ka jingshisha hi itu doktor te ngam ïohsngew ïa ka sound jong i katba nga por ba nga leh ïa te namar nga best ka sound nga ruh. And ha katu ka 9 tarik jingshisha ki ong ïa nga ba ki kynnoh ruh nga ba ngam don kata ka jingburom ïa ki doktor ne ïano ïano tu. Hynrei nga khlem long kumta, nga kylli da kaba jai jai hi, nga kylli kumba ju kylli hi. Namar nga kylli ki doktor, te ki doktor pat de haba nga la kylli, namar ki tip ba nga la mut ban pynphai shapoh Nazareth, te ki kren dom ïa nga. Te namar ba ki kren dom, te nga ruh ngam sngewtynnat ba ngan sngap ïa kata ka jingbatai jong ki da ka jingdom. Te dei na kata ka daw ba nga ruh nga ai nia ïa ki khyndiat. Ïa kata te nga ïathuh ïa katkum ka jingshisha. Ngam shym mut hi ban ong ba ngan wan hangtei ban thaw jingkulmar ne ban leh kumne kumtai. Hynrei ka jingthmu hi ka jong nga ka long ba nga kwah ba kane ka jingjia ka long ba ki dei ban sangeh noh namar ba wat ïa ngi ki briew ba don jingduna ruh ngim don ka jingma. Te nangta kata ka jingïamai lane ka jingïania bad nga doktor tu khyndiat te ka don hi hangta. Te kumba i ong ba don itu doktor ba wan pynshai da ka Pnar ba dei itu ba pule ïa kata ka post graduate ne ïa kata hi. Te hoi i wan pynshai. Te hynrei hangtu namar nga ngam tip ba i dei doktor. Te nga pat de nga ong kong te. Te nga pat de nga shu sngap ïa tang na ka sur shynrang lane ka sur kynthei. Te lada kim introduce ïa lade te nga pat ngam ïohi la jong ki khmat te ki dei kiei ki aïu ki long kumta mo. Namar ïa ngi hi ka process te ka long haba phi kynduh ïa ngi te ba nyngkong te lada phi kwah ban ïakren bad ngi te ka long kata kaba lada ngi base ha kata ka rukom kaba long ba in accessible way. Te phi dei ban introduce ïa lade. Kata ka dei ka process. Katkum ka rukom long accessible ka jong ngi. Then ym dei ba, hynrei ba bun long ma ki pat hangto ki khlem introduce dei doktor ne dei nurse ne dei no no ruh. Te nga shu ong kong kein. Te dei na kata ka daw ba ki kynnoh ïa nga ba ngam ong nga kham burom ïa ki. Hynrei nga burom hi lada ki kren da kaba jai jai. Namar don arngut hi kiba nga sngewtynnat hangto kiba wan ban pynshai ïa nga. Kiba wan ban ïakren da kaba jai jai, nga sngewthuh ngi ïakren thik thik hi, nga ruh nga burom ïa ki, ki ruh burom. Kum Doktor Shiri, da kaba burom ban shu khot ïa i, nga tharai kim sngewthuh ei ei. Nangta da bad i, da kaba burom biang ïa i shisien kum i Sister Rose ba la trei 25 snem te. Te ngi ïakren da kaba jai jai. Ma i ruh pynshai nga da ba jai jai, nga ruh nga sngewthuh, ma i ruh sngewthuh. Te ma i ruh batai nga kata ka protocols, kata kaei kaei ba nga dei ban leh hadien ba nga la move sha private ward. Te hangto nga ruh collaborate hi. Te ym dei ba nga ong ba ngan shu thom beit, hynrei nga shu kylli beit te da kano kano ka kam ruh nga kylli. Te hangto ruh ba ki ong ba haba ïadei bad uto uba ktah kti ïa nga, uto u guard ba don hangto u post operation. Sorry. And then ka don hangto ba ki ong ba ha ka por ba dang plie sien ïa ki paidbah ne por ba plie paidbah. Em hi. Ine i doktor i la shu kren, la shu kren hi. Hynrei ka jingshisha hi te lada ki ong ïa kata te ka mut ba ki bahaïing jong nga ruh ki don te. Ki sakhi te ïa kata ka jingleh jong u. Te phin ong ba In ong ba nga nga thok lane nga wan ban thaw kulmar lane nga shim kabu namar ba nga dei kumne. Kam ju long kum kata. Ngi ngim ju kwah ban shim kabu, ngi kwah beit. Lada phi tang ban kyrpad ïa phi ban da kaba rit ruh ba phin ai ïa kata ka jingïatreilang jong phi na bynta jong ngi. Tang kata kaba ngi kwah. Ngim kwah ban thaw jingkulmar ne ban ïoh hangne tai ban shim kabu ne. Ngi kwah tang ïa kata namar ha kato ka por ba nga kyrpad ïa uto u guard ruh. Hadien ba u la pynbna ba la khang namar ha kaba nyngkong u beh briew. Te nga la mih shabar. Te u ïohi ba nga ïaid krum kram shaneng, te u ïalam ïa nga shabar. Ïa kata te nga ithuh. U leh ïa kata. U ïalam shabar, u kular ïa nga ban ong ba, ap ynda la plie biang nga sa wan ïathuh ïa phi mo, nga ong to. Te nga la ap sah hangta nga shong sha slem. Te hynrei nga la ïohsngew pat de ba ïarung iwei hadien iwei hadien iwei, nga dang mut ba kam pat plie. Nga dang mut ba kam pat aïu namar u pat ong ïa nga. Te hadien ba la pynbna ke, ngan ong, oh, u la ong ba ka la khang. Ngam shah shuh. Te hangta ke nga sa kdit bynriew. Te nga pat de, nga dang ka pisa ruh ngam pat ïoh ban ai, ïoh donkam thied dawai, ïoh donkam ban thied bam. Hangto baroh hi jingdonkam, te nga kyrpad ke. Te un ym shah hi re te dot te, to ïoh. Nalor ba nga pynsngewthuh ruh ba ong peit tang ka pisa ngan ai tang tok. Te un ong beit ba balei ngan shah ïa phi, lada shah ïa phi kiwei phin shah. Kren eh beit te, kren khor la beit ïa ki bad ïa nga lane kiba ha ïing jong ngi ruh, jong nga ruh. Te bad ka khñiat artat ïa nga shabar. Te long kata ka jingong jong uto u doktor ba kam don kum kata ba ki ai kata ka jingïatreilang te. Ha ka 9 tarik hi te doktor nga shisha nga da long ba kane ka bathai khubor nga ong ïa phi ba kam don kum kata. Hadien jong kata ka 9 tarik te, hooid, ki la pyrshang. Bad kiwei ruh ki la, lehse ki la pyrshang. Hadien jong to ka jingkulmar jong ngi hapoh jong to hospital. Te dei na kata ka daw ba nga kwah ban pynshai ba da kaba burom ïa phi, kum i medical superintendent, lehse kumba phi ong phi, phi ruh phi don na bynta ka, phi trei na bynta ka bha ka miat, nga ruh nga trei na bynta ka bha ka miat. Nga ruh nga sngewthuh lada don ba kum kata ban ong ba shah kynnoh hangne hangtai. Hynrei ym dei kaba nga shu kynnoh te. Kam dei kaba nga shu kynnoh. Nga dei ïathuh hi katkum ka jingjia. Lada ki ong ba ki don kita ki protocols ki ei ki la buh ki notice, kumba nga ong ba namar sdang kita kim treikam ha nga. Namar ngam ïohi. Te dei na kata ka daw ba ngam kwah hi re ban bun ktien than ruh lane ban aïu ïa i doktor ruh lane ban shu ïa nia kumne ha ki rynsan social media lane ki pathai khubor. Long nga shu kwah tang ban pynshai ba kato ka jingïathuh jong ito i doktor Adrina ka long ka bym ïadei katkum ka jingjia ha nga. Te hynrei wat la katta ruh nga kum briew ba don jingduna khot met te long kaei hi nga lah ban leh. Nga sngewthuh hi ba ka aiñ kan ym treikam hi ha phi, ha khmat jong phi. Te ba khadduh hi long nga shu ong beit shu buh beit tang ka jingkyrpad tang kawei ba ngan ym kwah shuh ba kum kine ki jia ba phin don kato ka jinglong ban ibeiñ ïa ki paralok jong nga. To ïa nga ba la dep la dep. Tang ba nangne shakhmat pynthikna ba phin ym leh ïa ki paralok jong nga ha kato ka rukom. Khamtam lada wan da kine ki couple married ba ïathoh ka para bym ïohi, para bym ïohi beit to, lane dep para dep, sngewbha sngewthuh lem ïa ka jingeh jong ngi. Te kata, nangta sa kata kawei ba i ong doktor ba nga khlem ïakynduh bad i. Wa haba ïadei bad kata ngam pynshai khyndiat. Te ha jingshisha nga la kyrpad te nangto, nga la ong. Mano ba dei medical superintendent, ki ong Doktor Adrina Lyngdoh. Te sngewbha mo ban tip ïa nga lada i lait. Te nga kwah ban ïakynduh ïa i ban ïakren ïa kane ka kam. Te ki ong, oh to ap i dang ïa don meeting, i dang don meeting, dang don i leit meeting te i dang don ta te da la, ynda la poi te ngin sa ong ïa phi mo. Te nga ong to, nga la ap ïa to. Nga la ap ïa kata ka khubor na i namar nga tip kum i medical superintendent te i bun hi ka kam. Te long nga ap ïa kata, hynrei ki khlem wan inform re ïa nga. Hi, ka long kata kawei. Te sa kaba khatduh pat de ki ong ba ïa ka bill kaba nga khlem siew. Hynrei ka jingshisha nga la wan kylli arsien laisien hangto. Nga la kylli, wan kylli arsien laisien, ai ka bill, ai ka bill. Katno ka poi ka bill, ai ka bill. Tang ba ki ong ym pat lah ban ai mynta. Te nga ong leh kumno pat de ïa kane ka bill. Te kito kiba ke trei to, kito ki nurse hangto ki ong ba sa wan siew hano hano ka por ym lei lei, lait noh tang ha ka sngi shuti. Nga ong to ka biang kata, hynrei nga ka pisa nga la da pynkhreh ban siew. Te ki ma ïa nga ka bill te ngan siew kumno kein. Te long kumta kein kata ka jingpynshai jong nga halor jong kata kein. Te hynrei nalor jong kata te ngan ym ong shuh ei ei namar kane ruh ka dei ka last kaba ngan ong. Lada phi ngeit ne phim ngeit ruh, lada phi tep ne phim tep ruh, lada phi pyrshang ban convince lane ban aïu ïano ïano ruh, phi don ka bor phi lah ban leh kaba mon. Ïa ta ngam aïu, nga te nga ong tang kata kum u briew ba don ha ka jingduna kot ne. Ngin hap ban hun hi ïa kane ka jinglong jingman hapoh ka jylla jong ngi namar ba ïa ngi la kheiñ kum kita ki additional citizen imat ha ka jingsngew jong nga. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.